Semua ia dia bang yakin kecil. Semua itu try mah. Kalau yakin kebetai kami sian cakap, kami champion kecil. Kanu kalau kecingker ku ke berkerau, ngayok ke khubor ke berkerau si siagen, tingam don bad ong sibon ngakwa bin wan mat di pinyo mat di kecingker ku nu terai. Kecil juli, kau suka kemen bah, datang kecil semua sudah. Dan iya, dan susu yang tidak bangga, bapak susu yang kata. Bila benar tadi ni mah, hindi kecing iki jongai pi, kanum kelah, berkanum don ke iki ru kabala berpenyaklan, ya pi, hindi kecing iki jongai. Hang ni kapor mentang adon hang ni hapo mairang, how Tirot Singh Memorial Hall hang ni pendam myong mairang. Belai fitip ngidan hang ni kedau kolong bangin sepeni ya film karam hang ni ke jaka haga nyau pat pratrik jong ni benai agas arajar arfun riu. Fikwa mentip ya kapor kan dekat we beji si beji steng sau beji bat haga pon riu spawa janmit. Nyau bat pratrik ni khot ipi befin wan sing ni ka hall ali wan pe ni ka film tran ker khu ipi ngin segin do ipi kita giski ko play sibon amen ngadap da ke sungu you blay sai sin ni ka por i ka banga yo pat banyak kran bat pi leng baga ni ka tin ka badon bor ke jom trai ka ni ka tin ka pynkynmaw bat yai pynkynmaw ini na ka por she ka por bat ka hikai bat ya hikai ini na ka por she ka por ban pynkynmaw ini ya ka ni ka jing si sha hot kadon ru ka khat moi ka banga kwa un puli ka ni ka por ba ka ta ka long ka shiti ka jong u petros ka ni ka shiti ka ba ar ka jong u ka ni ka nong ka ba ningkong ka ni ka khat ka ba kha ar ka ba ong kum ni na ba kum ta ngalong u ba kloi ban pynkynmaw ya pi hala ka sni shpang ki ni ki ru la fitip ru ya ki bal bala pen scam ya pi ha ka ni ka jing sha ka ba pi don u petros ong ngakloi man lagasni ban pynkynmaw ya pi mo shapang ki ka ba fil atip bat bala pen scam ya pi ru aga jing sha ka ba fidon padai ta wong an pen sngo but pen sngo if ya lagasni ya ka tak fil atip ya ka tak fil anang bat ya ka ba pi pinyo sngo ba yo sngo bal wong anom thait ban le ya ka ta ri halagasni ngakloi ban pynkynmaw ya pi shapang ki ru Tegak kita ko abang nong ifi kini kesengi ngaru, ngedon ni ban pynkynmaw bari ai pynkynmaw ifi ya kaju na kesengi, ngam kwa api pin kelat, ngam kwa api pin mo pin du bor, ngam kwa api bo pin yad no shawai, shakamon ne shakadiang shakaprotein, shakano ka Bantei re kwa ban pynkynmaw ifi bo pin ai press on, ya ka ba pin nang yad, haga ta galenti ke jong try, but ya ka pin ai ne out try. Baga ketien ke jong blay kan pen scam ya kita ki senjam ki jong pi kelentiat ki jong fi ya ka finyat tik ban utrai tadeng ta da ka men sim de jing so kya de jing so it ya pi man la ka sngi ka pen snow ba ya pen snow ya pi ya ka ni ketien ben ai ngo yu blay baga potternet ke de ka bo blay la bo ya ka bo blay la pen yang ha ni ka nong ba ya ka ba pen snow ya ka ketien ka jong ai ngo yu blay la jandap ar post na menta ya ka bangila ya lap ya ka gospel ke jong try ban na ka sngi ngin pen snow but ya pen snow u blay la bo ka download ke jungi ya ka bangin pen snow ni ka ketien tat ado ka sngi bang yo snow ka turoi jong angel rangba hadu ka sngi jong ka jing rong no badeng ta ngim kwa ta mangin yo e ka ta ngi kwa ba ma phiru pin yo lang ya ka ta na marba andala rio ka turoi in mau baga jing bishar ke jong blay kan wan hangta ya ka baun ai nong ya kita ki bla ya bet batu bat kin du nong kita ki ba pen than ya ka tin ke ju dengan nget ke ni ka sngi fi osno bala la pi pen ka no ka noro ndai ka donot chu pi kan ka donot chu pi kan jam ka donot chu pi kan priang ya ka ni ka tin ka bala pen snow happy ya ka ni ka por na ka tin ka badan bor jong trai ta ni ka por ngat kwa ban poi sha ka ni ka wi ka benta ba ka ta ka long ban pynkynmaw ifi chapang ka ketien ka jong jisu kani ka long ka ketien ya ka bau jisu krani ki snran jong u ya ka bangila ban shem na ka gospel mathias kul nong ba khan rio kani ka ba sa ter ka ong ni anda kum tau jisu la ong
haki senran jong u. Nada unu nur uman banwan na dien jonga. Ai bon len yeladi. Un ra ila geding pna. But un wan buat yanga. Ujisu ukran yagisran jong open snow. Ya kata ke jingkwa aga jong u. Open snow ba uno ba kwa ban buat ya u. Uhaban long hikum ujisu. Nada uno kwa ban buat yu jisu. Uhaban buat ru ya kita ki dinjak ki jong ujisu. Uong ai bon len yaladi. Neng kong ai bon len yaladi. Bagada kita kwa ban ong yafi ujisu ula len yaladi. Udan ha beneng, udan ha kata jaka, kapa dap da ka buram, udan ha ka bor, udan ha ka jinglong blay, udan shisha barukpa, udan ha kata ka buram bat ka jingsen shar ka jong baki angel ki mani u, bat ka beneng ka kendo ka dam ha kamat jong u, henre ula len yaladi. Bat kumno ulan yaladi. Kababel ki yato ingi, nangi puli ki shiti ki Filipi, ka yato ingi ka nigal nong ka aar kat bat nriyo ka ongom ni. Habau lolong ha ka dur blay shimla nyaw ya ka ban bat ban long marangkat bat blay. Henry ula pensuda yaladi. Ula shim ya ka dur marau, habau ula jalong ha ka jing serim ki brio. Ti habau la sham yu ka rukom kumu brio. Ula lerit yaladi. Habau ula jalong ka kongo wat haduk ka jing yap. Ka jing yap. Ka ding penaken. Kini gilong kikin ya ka bau jisu kwa ban pynkynmaw. Igi senran ki jeng uong la fi kwa ban bot yang kumbanga ngala len yaladi ngakwa bama pirut pen len yaladi. Ujisu udan lut ulan lut kita ki ek baro. Ban wan shing ni ka perthai udah penrit yaladi. Ula shim ya ka dur brio. Pada ka kerdan jong umrah ban ko ngu wat hadu ka jingyap hot ka jingyap kading penaken udah ublay ndri cuma nyoshu ban long marangkat baru blay ulong uju baru blay dari lawan ban shim ya kata kedul beriu ban penret yaladi ban penhapo yaladi ban wan long beriu syagani ka perthai ulen no ya kita ki ek ibaro ke bala long ke jing mentoy ulen kita ki ek ibaro ban wan shin shi ka perthai ban sha nyo ben ban sha pet ben ban sha le ben bat kani kalong ka ek ba ban prakhat la dau ta ubadan ha ka bor on wan syaga berthai kum uta ubang dan bor kum uta ubarit udai wa kraw ni ka bakra wan ban penret ani kani ka ba than ndai ujisu ule ya kata baru kwa ba kita ki ba bot ya uru ken bot ya kata ka dinjak ke jomu ai bon len yaldi borun ra ai geding phana borun wan ban bot inga ka uno bakwa ban bot jisu ha ban len no iladi kam de shu ka jomu kam de shu ka jonga rei wa ban ong bai kani ka jonga kani ka jong trai bat ban ba ya geding phana u jisu ru la ka ngu hoi ka jingyap ka ding phana ken ban ni klap ban kloi ban yap talau Paul ukran ong ni yanga ban im kalong Chris Filipi way up way ong yanga ban im kalong Chris ban yap kalong ka jimentoy baru Paul ukran ni kata ong ngayap man lagasngi I die daily habang puli ka ni ka Paul ngalap nagaktin ka jong blay Paul sisha uday uba ani uda bot sisha tik yagi jingikai ka jong Jesus Christ baru Paul udah le sisha tik yag ai ka bu try ukwa ai u ba unle ka babel ki thu ingi hangi naga shiti ka banin kong korin nong khatsan ngani khot ka balai puai kong ga smai da ka jing so sorong lamar jongpi ka bangadon ha u Chris Jisu ba utrai jongi bangayap hala kasngi wangayap hala kasngi kalatia ar pho ka kren ka ong ba lasak nar pnai nga lemba u Chris ben ban nga im rei om shu manga uba im henrei u Chris u im hanga bakata ka bang im ta haga do nga im haga jingai ken ka bahau khun ublai ubala it yanga bar ubala it no yeladi nagamanta jonga ngam plen ai ga jingai ublai na mar lada ka hok kalong da ka hukum te kumta u Chris ula yap leno baru Paul ukraini kata om
ngayak man laga sengi apply kita laga jing sosarong wong baru ong lasak na pna yang alem baru Chris penban ngaim rai om syuk manga rai Chris kanyu imopo jonga kata kadai kajing long senran ka basisha wanum kam yang dia mengalong kristan rai tang kendiat ru ngimla ban sacrifice yaladi nagamentaw try ngimdan kajing len yaladi ngimdan kata ka baong nam to Chris ngandu no ya kani ka balong jimento yang si wah lada le da kanono kam ka besnio kalong jimento ya pi ne kata ka kam bom hok ka kam ka bishtok ka bishukor kalong jimento ya pi henry ani bandu ya kata fi benut bandu ya kata ani skopang mensim pimla te ban len ya kata ni ban I no ya kikam snobha ya kata kikam te ki Bantei ke papesusi utrai pikam yildi pidei ukristan pikam yildi pidei usunran ndrei lada kamdon kata ka balen no ya ladi balada fim kloy ban ba ya gading pna kata ka jingkam kalong leno ai merutrai ong sunran yu komune sunran yu ta busukam yildi inring am yu I ya kita kiso jong kita ka jinglong sunran ka basisha ngam I kita ka jingpen ko ngu ya ka fin ko ngu haga ni ka ktien ni ka banganga keren pila bandon ka spa shibon pila bandon shibon ki ai da ka ba psyo to kum ni pikamai da ka ta lenti ka Bantei pikamai da ka lenti ka bamhok pikam yildi ba pidi kustan pila jasengru man la ka sniu blai but kumta pi long shakmatru teng pi kwa ega burom jom ki bril pi pen yildi kum ba pi bede henry na po kadon ka kam jaklia kadon ka kam baman teng perkat di ru pi su kenjing ye ba kum kata dari pi kam lele namar ka ka kam jonga ngahaban le ka ni ngahaban pendap ngahaban penslei ngahaban bu lupa ngahaban kenshow lupa ya kita ki nagamenta kabansawan am ta ka future bangan yo ban le ka ni bangan yo ban le ka tai lang la retire lang la song thai ngal de bu lupa kum ni ngal de penkret lupa kum tai bagum takan pensuk iladi kwa aban ong ifi ka ni kasngi lada pimla ban lenno ya kita ki baro ban shim ya gading pna pimla ban ong ne pimla ban long ni ban long qualified ban long ki babet ban bot yo jisu ru jisu ong no na ba uno ru baman ban pedim ya la ka mensim undu no ya ka or uno ru badu no ya la ka mensim na ka ban tajonga un shem ya ka kini ki kentin ki bu jisu repeat biang da play ka nong ka ba shpau ukren ya kata ka de khot ka ba menurut life sau tertentu pi bu jisu ukren ya kata ka ba lenno ya de barang ni ukren biang upun smo biang namar makani ka jingkren ka dai ka ba don kam upun kan ma biang jisu sa sini ka senran ke jumu wa uta ubasham ya ka mensim umaman ban pen ya la ka mensim undu no ya ka rai uta badu no ya ka mensim na ka banta jonga uta un shem ya ka ani kidi kintin ki bejilio ba leta ko aban ong fi ka ne ski ya ban shim kya ya ka ke bau trai ku ong kwa ban pen ni ka mensim lumot ka ba pidang pi pen so bahaya ladi pi pen bet pen biang ni ladi de ki barong persya ka tin ke jong blai ko ban yo ka spa kam dei ka besniu henry la yo ya ka da ka lenti ka Bantei kata kin ka pok ba kata yang ka di lupa ka jingtim la piwan ra ka ta jingtim ha ying jong pi tharai ba ka ying jong pi ka nomlong jingtim pai ba pi dan ka spa pai ba ti kon jong pi yo kom nore pi do no ya I mari kun jong pi di men sim jong pi kwa pen mi ka men sim pi yo do no ma pi kwa pen mi ki kun pi yo pi do no I kun jong pi urong no ksoi ta I yo ba I let no she ka jing di drugs na she ka jing kata ka ba te ka khom ksoi bon sit ilamot ban suicide lamot ban penyap bila dia mentai dan naga depression
แต่ก็ต้องพิสอากับพี่อ๋อแล้วก็ตาสปาบัมหอกกันมันตัวอยู่พี่เล็กแทบอีชฮอสพิทอลพี่เล็กแทบอีชกรีฮับพี่เล็กแทบอีชสมาร์บเพอร์เฮนรี่พี่ดูโนเตยังก็ตากันมันซิมลาดาพี่องนั่นแหละเบ็ดพินสันดูเนาะบารอรุปากบาเบลก็องนับอุบลิวมันตัวอิวแล้วดาอุโยเอกประเทศบารอกเวบอุนดูเนาะเอลากมันซิมแล้วเนี่ยอุบลิวเนี่ยพลีดาเอยยลากมันซิมฮัตุดันบลามันเนี่ยพลียพี่บัดไว้ปัดเนี่ยบันเนี่ยพลีกินกิคนกิจงพี่ดากิไว้ปัดละมาเราก็บันองอีพี่กินกิสกี้ดาพี่กว่าบันเป็นเอ็มยันกันมันซิมกิจงพี่ดากบาพี่องเลยngan ya bi kumni ngan le bi kumni ngan imbet bat kani ka kam ka mga long ya ngan le bi kani ka mga jukle ta ka mga tu ka team nga banben nga shukor ta ka mga thop nga thap nga im ka jim ka balengkar ka jim ka asap ka jim ka ba auria kwa ban ong ifi kani ka si la na pi ong ngan imbet pi kwa ban im ta ka ba pi im ma kini ki jim ha kini ki jinglong ki bukum kita pila du ya la ka men sim Nari lapi do no kita ke fikendo kong em do mentang sini. Kung mga kamil di mga di Kristen, kung mga kamil di mga di sunran, nga di ban len no ila di ay no ba kita ki ay ki mga jumlin man siya kan kut no. Kitin si kitin snang kita ki jing taray sniu. Kato ka team ka syukor ka kam auria ki kam tanglang kita ki kam di ki kam bam ki bapen buai ki bapen jot ini gamet. Ka bayalam baklai ki we ki ba influence ki we ru ki ba ikai ke wer ban le lang na kwa ban ong ifi ka ni kasi pi hap ban du no iti ke barok ba fin yo e jing mar ka ang ong ifi la da fi yo lo ya ki jong ka ni ka prathai la da fi du na man sim kan man toy yu la sha da yap phim la ta man ke tik stin karu la pi yap la sha fi bo itu ka spa ka bala tim ha ki kun ki jong fi ha ja ka ba ke nang bit ki nang biang ani ki nang hiran ki nang jinjar ki nang duk ki nang kerdo ba kin poi sha ka jaga ka ba jaga kaba jinjar sat hatu fi pin kre ase ya kaba kum kata na kaba taki kon jok fi pin kre ase ya kaba kum kata la kaba taki taki pateng ki jong fi la da pi ong nan pen em pin du no henry la pi du no pin yo ya ka jing em na mar kam men toy fi ban yo e per tebro ko we pin du no ya ka men sim ni pin yo pli da ka ai pat ya ka men sim ban jong fi mdan da ka ai pat Rin tau try ong ini kikitian namar un sawan pat haga buram ukpa ka babal ki thu sha ni abo khol upri un sawan haga buram ukpa ju lambat ki angel ju anda kum taun ai we kat kum ki jingle ju kadang ganong ya ka bo try lo pen kre na ka banta kita ki jingle ju upri ada upri ukloi bandu no ada ni kasni ba ko aban ong fi la fi Fila long he, masno fila long he. Pala fi kloy bandu no ya kata kapisro bakalong jimentoy fi menta. Fi kloy bandu no am, lo try one am finyo. Finyo ya ka jing em. Fini I ka purom bo blames ai fi kanong ka kraw. Pala fi yap makanaro kam lele fi na maro fi yap ha kata ka jing em ka fi em ma peso hai blay ka jing yap kan long ka purom. Pala lo try one su pala fi pat yap lo try one. Hakata ka sngi pin yo ya ka buram ka bakat ka buram kan men toy fin ka spa ka pog jinan ji am baro kan ni perthai re ka ka sngi fin ja buram ba an expose day ka ta baro ba kan long jing ja buram ka ba shisha hadu ka ba ja buram na ka ba ja buram shisha tadi ta ka kum ki jing le jing you try on ai ka no ka ba no feel len na ka mentau Jesus Christ ikini ki ai baro pini I bo blame ai fi ka nong ba krap la na la pi lenno e ka tin ke jom try pi lenno ya ka ta ban le ya ka ai bo try money fi fin le pi lenno e ka ta fi kin ta e ka ta kan long ka ba kordet kan long ka ba jinjar tra kan long ka ba sosa ka ba le ran kan long shisha ka ba dai mini ak ta sni kan long ka jing ba be ka ba crown ki ba crown tam The belief in book il dia kan ka ba e tadi ta kan ngi fi asno ni ka khubor pen ka ngo ya ka tin ki jom ble what come mi de ban ngal ngadei Kristen la fi book ya ka tin ki jom Jesus Christ what come mi de fi de non book with Jesus Christ bosole ran ka ba no fi la fi de sheksen ran len ya di ba e ka ding phna ba ka de ya fi ban im
kajing em kabalong sacrificial na kamenta ka buram Jesus Christ bala fila ban sacrifice menta ka sacrifice fi kam judo no kam julong ka bala ai utran ai nong fi da ka bakra palat o Jesus namar bula sya namar bula len yeladi barkumta habula yap kajing yap ka ding panaken pada si ka balai la pemipat yu bala kan tiu halor ka kerteng baro bahaga kerteng Jesus ka se bro kinam krop baro kitri kipla o Jesus udai utrai kata buram kebakat ke buram tadi tak utrai untuk kopi fi kini ke buram kebakat ke buram haga pertai dan shibun ki awards mau ki pat mashri awards ki pun kita ki awards ba mau ki global awards ki academy awards kita ki Grammy awards ki Oscar awards na ko aban on fi kadang ka God's award na kementar trong fi kata ka award ka bawan no blai kata ka khusnam ka boblay na IP kamantoy le jong ni ka pertai tangkat nolak sarang lut nolak yap lim dan kemah ni IP pendrei kata ka buram ka boblay na IP kata ka nong ka boblay na IP kalong bam jikot kai adwa ni ka por ani pin le no ya ka ege bok trai ka IP pin le no ini ki bar khat ki bam le jong trai but sa na plan ki bar ba ege ning plan sacrifice pini ya buram balik nong bakra potran IP mdai nang IP wal ki kon kiti jong fi ke poteng ke ban mantro ini dua ni ke por menta trabi ni ke por ngedap ni jisumu ngayo ni ke por ke bakodor ban pesko pat ni ke ketien sigi kon ki jong try nga snow ni ke khubor ke lawan da ke bashan try ai ba ni ke khubor ke kta ke pin kendo ke pin kala ai ba ni ke khubor ko kon ra try kalong ke pen so bahai me ko pa ba me yu ki kon jome ki kala ki kongo shisha ki penrit yeladi ban im kat kum ka ktien ka jong me kada dua pi ba boleh nak kerku pi ong sia pastor ta sngi ngan len no yeladi o no ta sngi an im ka jing am ka bathmai o shisha am dei pen subhat inga re ngam yu fi re fi pen sumau jisu bo yu fi kong im ka jing im o shule riublei ang sabar siya po kum long kom tan re do ta sngi fi ong ngan kala ka pemut ngan len no ya ta jing im ka ba asap ngan len no ta jing im ka bam dai bat ngan sanar pna no ikata ngan im no na ka mentau trai ai ngu shay trai ta jong fi ko trai ka khu fi trai bless fi un ai ka bor fi ro pnya ne hadu ka bakot hallelujah nga tip ni ka jiat nanti kam dai ka ba jam kam dai ka ba sok ka long ka ba e re ka bor man sim khot fi la ban le ikata ho hallelujah pin len pin ba ai ka ding fna pin bot yo jisu doain ka khu fi hak ting jisu doain ka khu ki kon ki jong fi kalong yeng kalong sem ka jong fi pinum kerdu ha fi ya ek ti jong trai pin long ki ba pa ho pin long ki ba bet ke ba biang pinum kerdu ka jing ka khu kin wan min trai ka ji pendap kan wan trai wan slai iki egeru namar ba ka jing ka khu ka bhan ka bahatam ka david ka wan na ka ti jong blai ka doain ka khu fi hak ting jisu amen ba amen Mangai try nak kerkui ping in say sempat la saya kesini kawai pat ke khubor sta. Play tak buram ju. Amen. Rồi trai phơi bạc khơi, cái nói cái đây cũng phơi cái bis tenat. Thì khi đi phơi là uy phơi là tiếp học kiran san social media. Vì cái film karam là để ban uy hasor kajuh là để ban uy hajuai. Thì hak nói cái toi đây pastor Bantei buat ban uy sahah po mai rang. Thì cái long share khubor cái bis tenat. Bat ikut subheshi ya phơi cái prishnong là đôi cái pretend là đôi wan ban page bat saki là đôi cái nói cái film cái long share cái film cái bi ai mình sim cái bi ai shibun ki uhi kai la kanoi ka film dan wa iin dan wa susuyan ti ka jake ka ben ui kanoi ka film da ka dei hapo utir sing memorial hall hapo pendiang myong ti ka tarik ka dei new bat pritarigo agos ti sngui ngin ui kanoi ka film ti ka pur phala banjet la doi phoi ka pur ka en la do ka ui bejaman stamp chi bejaman tiang men sngui bat ka ju ro sel bejaman janmiat bat ru khatsan sa chi sen nga khot sube yo phoi ba ro khoi ta ka donot ka bisong comment ka bisong iet nganget phoi yawan bat page bat nganget min sai kendo yo phoi ro hakingai ki sngui kublesh bun Pila pan arti tiani nga. Hindi ka jing ik jongai pi kanum kala.